Ka Synjuk ki Khlieh Nongsynshar ka Hima Sohra ka la pynpaw ïa ka jingbitar bad ka jingpyrshah kaba jur halor ka jingthmu ka KHADC ban pynlong election na ka bynta ban thung syiem thymmai ha ka Hima Sohra. Ka Hima ka la pynshai ba kam don kano kano ka jingïaknieh shuki syiem, namar baroh ki khun ki hajar ki la mynjur lang kawei ban thung ïa u Mariamdor Manik Syiem kum u Syiem ka Hima Sohra, katkum ka riti ka dustur kaba la buh ryntih naduh hyndai. U Bah V V Rymmai, uba dei u Secretary barim ka Hima Sohra, u la kdew ba ka jingthung bad ka jingthang ïa u Syiem la dep ban pyndep naduh ka niam ïap haduh ka niam im. Bad wat ha kane ka sngi, u Executive Member ba dei khmih na ka liang ka District Council, u Bah Powell Sohkhlet, u la wan ban sakhi. U la kynnoh ba ka jingthmu ban pynlong election mynta ka long ka jingpynkheiñ ki kyndon riti dustur kiba la neh da ki spah snem. U Laborious Manik Syiem u la pynshai ba u Planet Syiem uba ka District Council ka kynnoh ba u dei u kyrtong uba kwah ban ïakhun ïa ka shuki syiem, um dei satia u nongshong shnong ka Hima Sohra. Bad um don wat tang ka voter ID ha Sohra. Dei thuh ba ka kur u Planet ka la kynriah sha Mairang la palat 100 snem, bad ka riti ka dustur kam ju shah ban jied syiem ïa u briew uba sah ha kawei pat ka hima. Shuh shuh u la kynnoh ba u Planet um shym la wan mih ha ka dorbar bah ka Hima ne ha ka kur long syiem. Hynrei u la mih kynsan tang namar ba don ki bor kiba kynshoit na sha lyndet. Ka Synjuk ka la pynkynmaw ruh ba ka riti dustur ka Hima Sohra kam ju shah ban jied syiem ïa u briew uba la long Khristan. Kumta la dep kyntait ïa ki kyrtong ha ka snem 1982. La kynthoh tyngeh ïa ki MDC ba ki duna jingstad halor ka riti dustur bad ki shu leh katba sngewbit khlem da bishar bniah ïa ka jingshisha lane khlem da khot ban ïoh jingpynshai na ka liang ka Hima. Ka Synjuk ka la maham ba kan ym pdiang ïa kano kano ka election jied syiem namar ka Hima ka la dep rai tylli kawei. Ka la ong ba lada ka District Council kam sngap ïa kane ka jingpynrem, ka Hima baroh kawei kan ïeng pyrshah ïa kane ka jingleh bakla ka District Council ba la shah pynïaid ïa ki bor kiba nabar kiba ym tip ïa ka rukom synshar tynrai jong ka Hima Sohra. Ka long kum lada jia ba mih ka jingïaleh ïa pait u pra teng i kol syiem. Kata te ka lah ban wanrah kita ki electoral college. Kaba pyni ba la don ka jingïapait ïa ka kol syiem. Ka jingmih ar na ka kol syiem ko Sohra, kata ka dei ka ban wan ka election. Hynrei haba tylli kawei leh election ïa no. Mano ïaleh election haba tylli kawei. Ïaleh ba Mairang shah shong nongrim. Shong lynti. Shong ta ha Mairang. Tlon syiem ïap syiem. U syiem kol syiem Sohra u file election nangta. U file nomination paper ong ba lah ban pdiang. Lano lano ym lah ban pdiang kum kata. Nga ong bun sien ha ki jingpynshai paidbah jong nga. Ha ka riti dustur ka Hima Sohra, kawei ka shnong ïa kawei pat ka shnong ka long dorbar tang para maki. Ki jied rangbah shnong, ki jied sordar tang para maki. Kawei ka shnong ha kawei ka shnong kam lah ban ïa long sordar lane ban ïa long rangbah shnong lane ban ïa shong dorbar. Wat tang ha shnong ruh ka dorbar shnong ruh ma kha ruh shong lang u nongthymmai long. Kam lah long ha u nongthymmai ruh. Hangne na Sohmer wan shong dorbar, ban stai sha Mylliem long. Na Sohmer, Sohmer long. Lei jong, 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 jong. Ba ka riti dustur ka la batai kumta. Ngin ym khleh jaktu. Na kata ka daw ka jingwanrah ka District Council ïa u Planet Mairang ka long ka jingpyndam jur bad ka long ka jingïarap ïa ka District Council. Ym lei lei. Phi khlaiñ. Kan da phi tharai kane ka pisa. Kali jong no kane? Bah, ka hospital te ka la jngai nangne. Pynthiah shuwa hangne haduh ynda dei por kha mo. Wat khuslai than. Sister, hap siew katno mo? Ka sorkar ka la siew lut ïa ki jinglut jingsep baroh. Namar man kawei pa kawei ka mynsiem ka long kaba kordor.